Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bokong sanjong ka khubor. When the Supreme Court ia ka jingkhang ti do yong Meghalaya. Hapsio ka sarkar jala ia ka kuna ka basis pa aklur tengka sa ka NGT halo ka jingbam late lakam ia ka jingkhayi be an yo do yong. Beteng biang ka Raja Sabha ia ki jingyatai halo ka Central Educational Institution Reservation and Teachers Cadre Bill 2000 khandai ban penrung kam nang ba ka direct recruitment ia ki schedule caste schedule tribe bat ki OBC. But court application ka Meghalaya Football Association MFA ia ki kunhun ki bakwaishin menta ha ka Meghalaya Baby League 2000 khandai Shillong zone. Ki khubor ki babnya ka ying bishar Supreme Court kala hukum ya ka sarkar Meghalaya bakan siu no ya ka shispa klur tengka ka balong ka kuna baladan da ka National Green Tribunal ya ka Meghalaya ya kini ka kuna ka NGT kala dan ya ka Meghalaya ha ubnai kala lengkot ntausnam halor ka jingbam la jong ka sarkar Meghalaya ban khanglat batte la kam ya ka jingkhayi be an ya udo yong ka kanun mang bishar ka bakan thop yu Justice Ashok Bhuyan bat u Justice KM Joseph kala hukum ya ka borsen char jong jala Meghalaya bakan IT no yu do yong balati be an Shaka Coal India Limited kaban sa dili lam no yu bat ka pisa ka bami na kani jing di on sa IT Shaka sarkar Meghalaya kani ka kunhun ng bishar kala sharu banti yu do yong ha ka jala ha ki jaka nong kanti jong ki rishimen bat jong ki shnong ki thau hadian bakila yo jing bet na ki bor ki bede kimi hadian belaweng ye jing khangti do yong ha Meghalaya Menteri Ketenaga Social Welfare jong ka sarkar jala uba kermen shala ubalong ru MLA jong ka Cleariat constituency kabalong ka jaka ka badan karhai udo yong ula pediang sobhai ya kani garai jong ka Supreme Court bat ula ong ba ublay ha ka bakhat du ula sa score ka jing yam jong ki pat ba ka jala ki blay kundu jing bat ki ba mar ki jing jinjar da ka jing khangti do yong su ula ong ba ka sarkar Meghalaya kun thop yong menteri rang ba ka jala u Conrad ki sangma ula tre sitam ban yo beng no ya ka jing khangti do yong ha ka jala uba kermen ula banjur ru ahlo ka jingdan kam banti yu do yong da ka bayada bat penya pensaru ya kamariang ka Raja Sabha kalabtang biang ka jingyatai halo ka Central Educational Institution Reservation and Teachers Cadre Bill 2000 khandai ka bapan ya ki kendon ban bha kerpang yaki post da ka bathong kam leng ba ka direct recruitment yaki break ki bade na ka thop schedule caste schedule tribe bat na ki thop jai ben riu ki brang sa dien ha ka thok ka puli bat ha ka yo ka kot haki kam nong hikai haki school ki ba po ka jing penya jong sarkar pedeng ni ki Central Education Institution habai sumunta ka jing tai umanoj jha jong ka RJT ula banjor halo ka jungdan kam ban weng ye ki jing pendu lat da ka ba penya pher ha ki jaka puli ha ka ba ula pan paw ki jing sokhya halo ka jungduna ki nong hikai ki badai na ka thop schedule caste schedule tribe bat OBC ha ki Southport ki school ba Central University u Anil Desai jong ka Shiv Sena ula kershan ye kani ka bil da ka ba ong ba kani rap ha ka ban pendap ye ki new hazar tli ki post ki balaj ha ki Southport ki Central University ka sarkar India kala perkhat ban wanra da ka an ka ban ajing ya da ye ki data ni ye ki jingtip ki bakerpang jong ki pat ba shimet hagari yakni la ong do Menteri Ketenaga Electronics and Information jong ka sarkar India u Ravi Shankar Prasad halok sabhan nin kesni ha ka ba lo ong ba ka jing sandur kala ya shaprang ha ka be de bat ka an ke ban ai jing da ye ki jing tip kerpang ba shimet jong ki pa nong song snong kari ha ka bala thau ye ka committee jong ki resham phang ha ka data protection ha po ka jinglong chairman jong nong bishar bala song thaj u Justice BN Sri Krishna jong ka Supreme Court uban puli benya ahlor ki mat ki paper ki bede ba kajing ajing ya da ye ki jing tip basimet jong ki brio bat ban sandur ya ka draft personal data bill ki jing puli jong mod ahlor ka ni ka kam ki laya saprang bat ka jing tmu kalong banwan ra no sen ya ka ni ka bill ha parliament kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong
Menteri Ketenaga Jungok ai perthai jong sarkar Meghalaya uba met balung do ulalet jurep ya gejing pentrei bat gejing ya ke kam hakro boro hotel Shillong ke ba om sun la ban pendep mentala arpusan snem ha gejing lang bat ke he nong pentrei ya kini gejing tei gila ong ba ya kini go hotel on pleno hau nai la jong snem arajar arpho ha kini gejing lang la pentep ba gejing pentulun ya ke kam ha kini gejing tei kala ya bet ya renti kat kum bala penbet bat bala mang ban pendep Meghalaya Football Association MFA kala khot sung bahai ki school ki club bari ki kunun yele kai ban pha ki application na ka banta bani shim banta hakalumpong yele kai football jung ki knarin kabala te pum ka Meghalaya Baby League arajar khat khandai Shillong zone ya ki application an sedang pediang na du menta ka sngi ka sautre unaitung hadu ka pratre unaitung Gitu ki bakwa bani shimenta ha kani kalampong kila ban ni sa ka office tray kam jong MFA ka badan ha Jawaharlal Nehru Stadium ha kini ki south ni nado ka Porsche bijimin sngi hadu san baji janmiet lat no akasi ublay lani kila ban pha da ka email sa ka meghalaya.fa@gmail.com Naka bantaban yo ikijing tip ki bakam banya ha ka bayde baki kendon baki jingdon kam naka banta ki kunhon ki bani shimenta Nakabenta ka Shillong zone on pediang ya kharat ligi kunhun bat ya ki application nakabenta ki we ki zone on sa khot bat pentep kham hadin da ka MFA Menteri Ketenaga Railway jong sarkar India Piyush Goyal nen ka sngi ulaong ba kumba 6000 arspa san pulai tli ki kat rail ni ki railway station lalung jingkhen ba on kanti ko dan ni ki lung ba ka Adarsh station scheme Habakren haka kentakli jengkeli hador ba Lok Sabha Menteri Ketenaga Railway laong bahaus nam arajar khat pra khat kandai la kenti ko dan shu sanripu pratli ki station rail leng ba ka zonal railways Uni Menteri laong ba na ki 6000 arspa san phulai tli ki belamang 6000 shispa lai tli ki station la dep pan bha bat ki shispa san phul tli ki basa la bu thong ba on la ban pendep ya ka jingkan tiu ka dan hapdeng usnam arajar khat khandai arajar arpho Goyal laong ba hapo ka Adarsh station scheme la kan thop ya ki kampan bhai ya ki jaka ki be ki jaka up ya ki nong song rel ni ki platform ki jaka let bar ki jingki ya ki jan ka jingpan biang ya ki kor ki mala ni ki lift bat ki we de ki jingdan kam na ka banta ka jing bet jing biang bakat kum ka jung menta hakikat rel Ka Bureau of Outreach and Communications Jongkatna Information and Broadcasting Jongko Sarkar India kala khot application thamai na ka jila Meghalaya na ka banta ki kunhun pen itan rai ha ka thop private cultural troupe bat na ki nong ruai nong shat ha ka thop casual artist na ka banta bakin pindung kerteng ha ka Regional Outreach Bureau Guwahati ka banlong karansan ya sam ha ki jingi dei para beriu leng ba ka ruai ka shat ka pot ka tem bat ka jingpen i la ki lariti ba ki dei ti ten rai ha Mizoram shispa shipomot ki beriu ki bakin thopru ya ki khlung khna jong ki san pusaut li ki long yeng ki blashim jakari kum ki phetwer ha Long Clyde district jong ka chala ki la sha pha let no chala ka jong ka shnong trai sa Myanmar nen ka sngi kini ki phetwer ki de na ka jat benri rakini jong ka Myanmar ki bala phet shnong house nam arajar khat san ha ka por ka jingi kan a da pideng ka kunun sipai Myanmar army bat ka kunun le no ka arakan army Deputy Commissioner Jong Long Clyde District Sashanka Ala Ong ba yakini ki phetwer la let on suk sakari ki jongki bat la penbiang ru rengkat yaki marban yaki na kabanta khat sansngi katto ka diga khubor klakut ke blawan shapina ka All India Radio Shillong ha ka por prabajing ni so pat ba Delhi station na kabanta ki khubor ki banwan naka